mih syndon ka huri hura na ki nongkyrshan ne na ki fan jong u Lionel Messi kiba leit peit ïa u ha ka Salt Lake Stadium. Te hooid paralok, hadien ba u Lionel Messi u la hiar na Kolkata na ka bynta ka day one jong ka Good Tour ha India, ka la kylla syndon sha ka jingsngewsih ba ka jingleit jngoh jong u Lionel Messi kaba la khmih lynti bha sha Salt Lake Stadium, Kolkata, ka la kylla long ka jingkulmar kaba pura. Namar la ïathuh ba u Lionel Messi u la sahkut ha ka madan tang haduh 15 minit, ïa kaba la ker sawdong ïa u da ki spah ngut ki riewsaiñ pyrthei bad ki riewdonbor kiba la pynkhih ïa u, bad bunsien ki la tan ïa u sha shiliang ban shim ïa ka dur. Kumta ki nongkyrshan kiba la siew da ki hajar tyngka kim shym la lah wat ban ïoh isha ïa u. Namar ka jingbymlah ban teh lakam bha ïa ki paidbah bad ka jingbymlah ban pynïaid beit ka jingïaid kjat jong u Lionel Messi ha kylleng ka madan ka la shah pynsangeh noh bad la ïathuh ba u la mih noh na ka jaka ïalehkai tang hapoh ka 10 minit. Bad shisien ba u Lionel Messi u la mih noh, ki nongkyrshan ki la sngewsih kthang bad ki la sngewleh bitar da kaba ki la pynpait ïa ki bilor bad pynpra ïa ki shuki da kaba ki la hiar thma ruh ïa ka stadium bad ki la pynpra ruh ïa ki tiar kiba don hapoh ka stadium. Namar ki bun ki nongkyrshan ki la siew 1 lak plus palat 15,000 na ka bynta ban peit bad ïohi ïa u idol jong ki. Hynrei kaei kaba la kular ka la kylla long ka jingflop kaba khraw bad ka jingpynïaid ïa ka jinglehkmen mynta ka don hapoh ka jingshah kynthoh kaba jur namar ka jingbymbiang ka jingthmu bad ka jingbymdon ki kyndon pahara bad ka jingbuh ha khmat eh ïa ka jinglah ban ïoh ïa ka VIP ban ïa ki nongkyrshan kiba shisha. Te paralok, ka por kaba don nam kaba la dei ban long kaba ym lah ban klet, hynrei ha ka jaka kata ka la kylla long ka jinghikai kumno ba yn ym pynlong ïa kine ki global sport event.